koki para koki hanman don kai jing pen im lai tang na u jisu lo wan ban siu spa yangi wan ban penlong yangi ki kun ki jong play Tena markata une ujisu ubadai ukun jong ublay udai uktin ba im jong ublay ubalawan si kapertay ban pelat im ni kapertay Jisu kamot ban long unong pen im yaki briu naki pop jongki uwan ban long u Emmanuel kumta don ar ki jingmut jong ka jingwan jong Jisu sika perthei ban pelaj im ya ki breu naka pop jongki bat ka pa ar pa un long Emmanuel kenang ba undu wan ban long uba syong uba sa hap deng jong kun penriu kini ki arteli ki kom wan jong Jisu hap deng jongi ya dei ka ba ni ale kemen pengi kermau pengi rakhe pengi kemen pengi priang yu Jisu us im jong ke jingsu menta ko hanen ko para ngim deishu ban siapting ngim deishu ban rich ngim deishu ban tlor mo Jisu wan ban pen im yangi ni dei ki khon ki jong play wat nom ting wat nom read na mar u Jisu u dei u jing ju pap jong play kpa nakapanta jong pi nakapanta jong nga ba hapa ngila ut ngila nam hakmat ke jong play u juba kumpai ngi sem ha ke kitab Isaya nanong ke pasal kundai dekat ke pakat lai u play u wan ban jubab ya kitu ki baduk ki pareto kitu ki perta jo trai u wan ha ke jing jai dan mar kata ko men ko para tu ngin ya ap kami lenti ya kane ke jing rakem ya ka Christmas ya ke jing kai jong Jisu ha kita not ke jengi te ai lat ba u Jisu un ka dasisa ha ka not jong pi om tang bangin siolek kemen ha ka no ker kom kat kum ker kom jong ka perthei handre pidiang ya u blehi ha ka jing im jong pi